Pi baru ki perlok sa sisin pat lengbakan ni ka video. Pat lengbakan ni ka video kwa ban YouTube dan ni kwa ban penpau hone ka long ba. Lada mangama pi ni isi ya kita ki jingtho haki kenro jong ki snong ki thau haki kenro ki lenti ki sengkin ya kata ka jingtho ka penpau ya kata ka jingkwa ka jing angnut jong ka ribet ka jaj beru jongi ya kata ka ILP ban penlong an ban penlong do ban penlong senam hang ni hapok ka bri nyau trap jongi ni isi ya kita ki jingtho ni kenjing ni iwit ya kita ki jingtho no ILP no res V1 ILP ka bamut hatu ngim kenjing pat lada hakita ki juk ki kenro kin sabta daki ej jong ki barjela kin sabta daki ej jong ki menderi haka wei pat kasngi bat balinga ong kumta namarba nyimdon ya ka an kaban khanglat sisa nyimdon ya ka an kaban yada yangi nakata ka jingrum ketrep kat bamon ne ke jinglong ke jingwan le traisnong trairi trai muluk jong ki wei pat ki jat priu hang ne po ka bri nyau trap jongi tengah buru ke jingkeli hang ne ba hatu KLP kadai tangki seng balang ki pakwa ILP hatu om dei kari khasi hatu om dei ka jelna hatu om dei ka jat beruh nyau trap jongi ka pakwa bat ka bat thrang sisa ya kata ka ILP lada ka ILP ka terikam bat ka penyonong tang nam ta ki seng balang te ngam tharai ba ki seng balang kin tresitum bat kin yale hadu ban IT madman sim nak benta kari khasi ka bai ke jongi ngai le dia ngam dei udukot jong ke KSU ngam dei udukot jong ko sang balang hendri ngasaki bat ngayu i dal ki jong ki kmat ba kari bat kejat beriu nyau trap jongi kadang im kadang ipu iping kadang don kata ka jing babriu kadang don kata ka jing itenat kom kata kari khasi ka badap da ka dot ka ngap ka dei leng ba ka jing don jong ni ki sipai jong kejat penriu bat habangi ong kita ki sipai jong kejat penriu ki bayada yangi nak tersim jong ki barjela ki bayada yangi nak ki mendari ni latip ki dei ki ei bat ngajuyo sngauru ya ka khana hakapor baki barjela ki mendari ki thambore ka jat penriu ki thambore ki samla khasi ki thambore ka jat penriu khasi haki pausnam ki ba mensua ki don na ki riu rang ba ki bakren ki don na ki nong snong ki bakren ba kini ki dei tang kita ki kena kan jat sela hendri piong ba ki dei kena kan jat sela hatu lada om don kita ki kena kan jat sela hatu kalau wei jong keri ba ki jat beru nyau trap jongi kandang long kandang ne ko ba kalong ne mentah bat ngap peram jur ya ke jing komen lapla ya ke jing komen kabalong persya ya ke jat beru kabalong persya ya ki samla khasi ki samla jong ke jat beru ki ba shit hem ki ba tresitum nak benta banyada ya ka ribet ke jat beru nyau trap jongi hakaba kata ka jing tho ka jing post support social media kata kata mat yong bat kapan i ba phim dei khasi phim dei udukot jong ke jat beru bat lada pidei ja udukot ba pura jong ke jat beru ngam tharai pinut ban ang bat ngam tharai phimnut ban produk ya kom kitu ki jat jingkren hakaba pinut ban ong ba ki khana ki batho no ILP no res V1 ILP haki kenro ki dei tang ki sau jung siang kom no pinut ban ong kum ta bat ya kan ni ka pus ka papila tho ni la yo ban screenshot ni la yo ban bu ha hanrei ngim kwa ban pen he yau bat ngim kwa ban wat dau rei ni chukwa ban ai ke jing kentu ke jing sneng ya ki wei pat ki parakasi bangi dei ban don ni kata ka jing ya teli lada pidang kenmau ha ka jing ya ki ILP jong ke jelam Manipur ki dukot jong ke jat beriu Manipur ki lami pat ba ha ka rali pat ba jong ki da ka ba kim phong wat ka septi ki yat lembut ki mi madan ki persya ka sarkar hakaba kinut ban persya ka sarkar ban dawai ka hok jongki bahkan im ka rib ke jat ban riu jongki ban yo ka ILP hadu ka ba kinut ban mi sakmat klem phong septi pat kin yat lembut
ki Henry ki khasi jong ipat tang bathok haki kenro baong no ILP no rest we want ILP hanaki sneu thun hanaki thun hatu kani kadi kata jing angnut kadi jing kwa jongi banyu ILP balai kata jing tho ya kita ki dak kapok ki kenro kadai mo ka bat tho permanen bat ka ban ne sirta jing im Henry kat kom ke jing so thu bat kat kom ke jing yo i kalong ba ki tho ki pen pau syakmat jong ke perthai ba ka jela bat ka jat beriu ka pen i ya kata ka jing angnut bat ka jing thrang dik dik ban yo ban pentrikam ban penong do ban penong snam no ya ka ILP hang ne hapo ka jela bat hang ne hapo ka beri nyau trap jongi kitu ki beriu ki basngau standard kitu ki beriu ki basngau lek khut standard pisngau long khut hak ba phim kwa ban penjaban kita ki kenro Henry ka jingma ka long ka banga ong mene ba kata ka jing tho we want ILP no ILP no rest ka dei tang ka jing tho da kita Henry kan sapoi ka por ba lada nyimya teli bat nyim yang teli ka wei naduk ki khunlung khana naduk ki samla naduk ki temen naduk ki snong ki tau khlem dan nyau lapidai urang ba snong lapidai u ru Henry mi lang sakmat bandawa namata ka hok yatri lang bat ki sipai jong ke jat benriu bat ki sipai ki badon ke jingkit kli nak menta ka ribe ke jat benriu nyau trap jongi kan sapoi ka por bah kita ki kenro ki bag ngitho ki bag ngiyo i menta no ILP no rest we want ILP ken sasata si saya tang sarta ka ej jong ki barjela pat stang da ka ej jong kita ki mendari hang ta pin sa kendit benriu pat hang ta pin sa thap selang pat hang ta pin sa babe pin sa ong mensua hakapor baki dekot jong ka jat benriu ki sipai ki balong kita ki sipai ki banyada nam ta ka ribe ki jat benriu ki tresitum ki bat ki penpau ki tho kita ki kenro ngi shun ngi bisini yaki ngim ailat yaki Henry menta komno pat ngin penkhut menta stang dekat jabok japan stang dekat ejong mendari pat ke ejong kim barjela hang ta pin sa pay skor pat hang ta pin sa kendit benriu te leng ba kan video nga kentu ba nayas ngau standard nayas ngau le khoj hadu kata Henry ai ke jingye trilang pen i sya ka perthai lada ki wei ki jat benriu ki pen i ya kata ka jingye ki LP jong ki hadu ba ki nut ban mi madan ban mi perthai hatu balai ngiwit ya ita ijing tho ibatang ida kapok ke kenro te leng bakan ni video ngakermen ba pisnyo thu bat ngakermen bakan ni video kan demdei ba kata yano Henry kadai ban kentu bat ban aimen sem susu ya kini ki khundap senrang jong ka bri nyau trap jongi ki balong sya kita ki sipai ban yada nam ta ka ri ban ke jat beriu nyau trap jongi mat saprang klur kari implem ri khasi kublai sibun